Kajing Syllad ke erïong kynduh pui-pui yaki benda ka erang kala pendam daki pui-pui sudah hadu bakla pui syadu upun. Kajing khang kerdam yaki ka linsun bat pelong ya palat lai hajar news pangut ki brio ban pui hospital hadien baki syam shitam ban ring mynsiem. Kani kajing ja kala pui ru syadu upun ba kajing ka dum jang ka kynduh pui-pui kala long syabab palan ha ka ba omla syu ban yo i palat ya ka 10 kilometer kajing jingai. Kika linsun jong ka Basra bat Najaf baro ar kilahab ban khangno shipor ha kapor bakani ke erïong kadang bateng ban Syllad kata kablas dang ban jano ha ka step jong ka singi ba ar blala unong aiktien katanat ka kwat ka khia usif al badad uloang ba ka Basra kadai ka jila kabla syak tajur ha kadai ka jingja ha ka ba kadan palat ya ka 10 hajar ngun na ki lai hajar news pa so penyongun ki ba syak sumar hapo ki hospital na kadaw jong ka erïong kynduh bo na gitu ki ba kwa ban lentno shabar shabasra ki la hab ban deng ki mas ban yada yaledi na upui-pui kynduh ki jing Syllad jong ka erïong ki dei ki ba juja man kapor ha ki benta pedeng bat ki benta syathi jong ka Iraq Henry katanat kemi mariang kala maham ba kari kala ban kemi lenti ban mat ya ka kynduh jong ki bakum kini ki jingja ha ki posnam banwan namar ka khata na ka jingkala ha ka sun beneng ni global warming ke erïong kynduh ka bajur bha hausnam araja ar kala shimru ya ka jing embrio kat ba palat san hajar ngun ki weipat kilangan ha ki jing sha sumar ha ki hospital namar ka jing e bat jing shitam ha ka ba ring mynsiem.